Sa shisien pat ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor ïa kaba ngi ïoh ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka step kaba mynta. Te nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit, kiba ju kyrshan na ka por sha ka por, kiba ju sngap bad shah shkor ïa ki khubor ka jong U Blei lyngba kane ka Good News TV. Te ka khubor ha kane ka step ïa kaba nga kwah ban ïa pyrkhat bad ïa puson lang, te ka long ban bsa, kumno ban bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Ban bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Te ïa kaba nga la shim hangne kum ka nongrim na ka shithi u Paul kaba nyngkong Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6. Ka shithi u Paul kaba nyngkong sha u Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6. Ki ktien kiba ong kumne. Lada me pynkynmaw ïa kita ki para bangeit shaphang kane kiei kiei ruh, men long u shakri babha u jong U Jisu Khrist, ba la bsa ha ki ktien jong ka jingngeit bad ki jong kata ka jinghikai babha ïa kiba me la ju bud. Kane ka dei ka bynta ïa kaba ngi ngin ïoh ban ïa pyrkhat bad ïa puson lang ha kane ka step kaba mynta. Lada ngi pule katu ka bynta naduh katu ka dkhot kaba 6 ter ter haduh kaba 16, ïa kaba u Paul u la thoh sha u Timothi, ngin shem hangto ba u Paul u don ïa ka jingïohi ka jong u kaba kham pher. U ïohi hangto ba u Timothi u don hapdeng ka jingïaleh kaba jur. Bad kata ka jingïaleh ka long ym dei ïa ka doh, ïa ka snam, hynrei ka jingïaleh ka long kaba kynja mynsiem. U Paul u ïohi hangto ba u Timothi u don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Namar balei? Namar ba ki bor ki jong u bymman ki ïaleh katba lah ban pyrur, ban pynhap, ban kjap noh ïa ka jingngeit ka jong u. Te wat haduh kine ki sngi kiba mynta ngin shem ba u bymman hi u ju ïaleh ban pynjot, ban lute, bad ban pynïap noh ïa kata ka jingngeit jong ngi kum ki khun Khristan. Da kaba u ju pynthame ïa ki jingsngewbha kiba bun jait. Bad u Paul ha ka dkhot kaba 6 u ong ïa u Timothi, lada u Timothi, lada me mad ïa kine ki jingeh ki jingïaleh, lada me sngewthuh ba kane ka jingtynjuh ki wan ha me, kynmaw ïa kane ka dkhot kaba 6. Bad kata kane ka dkhot kaba 6 ka la ong, to bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. To bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Bad nga, lada nga buh ïa kane ka jingkylli ha kane ka step na ka bynta jong ngi lang baroh, katno ngut na pdeng jong ngi kiba la ju bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei? Katno ngut na pdeng jong ngi kiba bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi? Nga ngeit bun na pdeng jong ngi ngin rah ïa ki kti. Te hynrei haba kum kane ka por kaba ngi im, ka por kaba dap da ka jingeh, ka por jong ka jingïakyrkieh, ka por jong ka jingïabeh ban mareh, ban pyndep ïa la ki jong ki kam ki jam ki jong ngi. Mar sngewkhia mynstep, ngam ju don kata ka por lehse mo kaba ngin ju ong ba ka long kaba jai jai. Hynrei mar sngewkhia mynstep ngi kyrkieh ban pyndep ïa la ki jong ki kam ki jam, ban pyndep ïa la ki jong, ban leit sha ki skul, ban leit sha ki college, ban pyndep, ban leit sha ki jingtrei jingktah, namar ban pyndep ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Bad baroh ngi shu ïa mareh. Bad naduh ki tymmen, ki rangbah, ki samla, bad wat haduh ki khynnah kiba rit ruh, ngi im ha kane ka pyrthei kaba ngi ïa kyrkieh. Bad haba ngi phai sha kata ka bynta, ka pynlong ïa ngi ba bun sien ngi klet noh ïa kane ka bynta kaba donkam tam ha ka jingim ka jong ngi, kata ka long ban bsa ïa ka ktien ka jong U Blei. U Martin Luther u ong, mynta ka sngi nga bun kam palat. La kumno kumno nga dei ban ïoh ban duwai 3 kynta, lym kumta ngan ym lah ban pyndep ïa ki kam ki jam ki jong nga ha kane ka sngi, baroh shi sngi. Hynrei ma ngi pat ngi ong kumno, ngi ong mynta ngi bun kam palat. Ngim lah ban, ngim don por, ngi bad ngim ïoh por ban duwai. Phi, kata ka long ka jingïapher hapdeng u briew uba bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei bad u bym bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Phi, ka jingbun kam ka jong ngi bun sien ka long kaba pynlong ïa ngi ba ngin buhteng noh ïa kiei kiei kiba donkam tam ha ka jingim ka jong ngi. Kumta para bangeit ba ïeit, ngim dei ban klet ïa kane ka Blei, kane kawei. Ha kaba U Blei u khot ïa nga bad ïa phi, ha kaba U Blei u la jied ïa nga bad ïa phi ba ngin don ha kane ka pyrthei, um shym la khot ïa ngi ba ngin pyndep lut ïa ki kam jong ngi baroh ha kane ka pyrthei. Hooid, ka long kaba dei, ka donkam ïa ngi ba ngin trei ban ngin ktah, ka donkam ïa ngi ba ngin leit skul, ka donkam ïa ngi ba ngin wad ïa ka jingnang jingstad, ka donkam ruh ïa ngi ba ngin leit sha ki jingtrei jingktah khnang ba ngin lah ban bsa, ban pyndap, ban pynbit pynbiang ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Kata ruh ka long kaba donkam. Te hynrei kaei kaba u Paul u ong hangne ka long, kaba kham donkam tam ïa ka jingim ka jong ngi ka dei, kata ka long ban bsa ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Paralok ngeit ba ïeit, ki paralok ki jong ngi kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor ha kane ka step, kynmaw ïa kane kawei, kumba ngi bsa ïa ka met ka jong ngi ïa ka jingim ba kynja doh, kumta ruh ngim dei ban klet ban bsa ïa kane ka jingim kaba kynja mynsiem da ka ktien ka jong U Blei. Khnang ba ngin lah ban jop ïa kita ki jingeh ki jingïaleh, khnang ba ngin lah ban jop ïa kita ki jingpynshoi kiba bun. Lada ngi kynmaw U Jisu haba u jop ïa ki jingpynshoi ha ri khlaw, u la jop da ka ktien ka jong U Blei. Kumta ngim dei ban ong ba haba ki wan ki jingeh ki jingïaleh, haba wan ki jingpynshoi ki jingtynjuh kiba bun, ngan lah ban jop ïa ki da ka bor lade. Namar ngi ngi long tang ki briew kiba tlot, ngin ym lah ban leh ei ruh em. Kumta ngi donkam ïa lade ban bsa da ka ktien ka jong U Blei. To kumta ha kane ka step, shuwa ba ngin ïa mih na la ki jong ki ïing ki sem, shuwa ba ngin ïa sdang ban trei ki kam ki jam jong ngi, to ai ïa ka por kaba kordor ka jong phi tang khyndiat eh, ïa kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin pyndem ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi ha ka jingïalam ka jong u. To U Blei un kyrkhu na ka bynta kane ka khubor kaba ngi ïoh ban sngap ban shahshkor ha kane ka step kaba mynta. To U Blei un kyrkhu, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei uba don bor, uba khraw bor baroh, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw, ko Trai, na ka bynta kane ka jingisynei ka jong me, ïa kaba ngi ïoh ban sngap ban shahshkor shipor eh ïa ka jingsyllok na ka ktien bakhuid ka jong me. Trai, ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew, ngi sngewthuh ba ngi long kiba tlot, ngi sngewthuh ngi long ki briew kiba duna ha kiba bun kiba bun ki liang. Kumta Trai, ha kane ka por kaba mynta, da ka mynsiem ka jingsngewrit eh ngi wan ha khmat jong me ban kyrpad ïa me, ko Trai. To ïarap ïa ngi, ai bor ïa ngi ba ngin lah, ko Trai, ban bsa ïa la ka jong ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi da ka ktien kaba khuid ka jong me. Hooid, ko Trai, hapdeng ki jingbun kam kiba bun, hapdeng ki jingïabeh ka jong ngi ban pyndep ïa ki kam ki jam ka jong ngi, ïarap ïa ngi ba ngin ym klet pat, ko Trai, ïa kata kaba donkam tam ha ka jingim ka jong ngi, kata ka long ba ngin shim ïa ka ktien ka jong me ba kan long kata ka atiar ban ïarap ïa ngi, ban kyrshan, ban ai bor ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Isynei, ko Trai Kynrad, ban kyrkhu ïa ngi, ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi hi baroh kawei. Map ïa ki pop ki lait ryngkang kiba ngi ju pynsngewsih me na ka por sha ka por. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu, khublei shibun.